Good morning, saya sian pat ngi pedang snow bhai pi bat ngi ai ngo ru kham tam ya kaba U Blei udang peli bangi ni kalat bal bangi dang yo re ni step saya sian pat kum ki khon khana kum ki khon hap ya ka bangin yo ban shakri bat ban pendan buram yu tinga pedang snow bha saya sian ni pi baro ki khon hap barit nang ta ya pi ru ki khon samla kan thai bat chinrang kumjuh ru ya ki kemi ki kpa la ni ki mi it pa it ki be pet lang ngi ki baju kershan na mi hagani ka jing shakri ke jungi ke jong ke Jingiaseng khnah link ba ke ni ke YouTube channel ke jungi te shwa bangeni ya chaprang na kerpat pi baro tengenya khabrep ki khmat bangin litlang U Blei ke jingdwai ukpa jing bahab neng ni ai ngo eme ko try sa sian pat namar ke jing e ke jing snai ke jong me ba ke jing dan gat ke jong me ni sngo ngo e ke jing alam ke jong me ko try kini ke sngi kini ke snam kini ke benai baro ko try bi e bat ngi nang long hadu kum ni ko mangi long menta ba ni ke por ba ni ke klip mat ngi dang yo kini ke lat ko try ban shakri ban pendan buram me ko try bi e ling ba kini ki rukom ko try kan rat ba ba de namar ke jing e ba ke jing snai ke jong me ni doai namar kata ko try kini ke por ba ni klip mat kum ki khon hap ki berit ko try bi ni doai bakan ke jing shakri ke jungi ko pa kan da long shisha ko try bi ke bab tyang hun ha khmat ka khet ke jing snai ke chang me bat ma me ko try bi min yalam bat min ai boring bat min hikai bat min sngo snai ban dan kat lemru bat ngi ko try bi na do ka ba sedang jong kan ke jing shakri bat hadu ka ba wai ke jong ka buram ngi ai tang sheme na mar kini baro ngi pa na ka teng ke jong Jesus Presbyterian tam amen dia kini ka por na karpat ki phi baro ki hep ki beret pi dan la jang ki yeng ke sam ke jong pi la da pi shong na karpat pi ba pini yeng na man ngi roi lang ka wai ke jingrai chorus ka ba bangi baro ngi nang bhai ke ni ke jingrai chorus ka ba ong ka long ka ba bha bangi ro utrai ka nu ka long shisha ka ba sngu tnat dang step bangi ni ban ya ro ban man ni ban pendan buram ke teng ke jong u tu ngi roi ke ni jingrai ka chorus ka ba ong ka long ka ba bha bangi ro utrai tingan khot iki praise and worship kin ai ngi kin yalam ngi ha ka ni ka jingrai tiek U Blei shibun ya ki praise and worship ki blai alam yangi hakatu ga jingrai mentan nganget pi baro pi lai sngo tnat pi lai shim benta lang bat ngi ding ba katu ga jingrai ti hakani ka por pat ngan kerpat ya isao emetri lalu in yalam yangi ha ka ba pulis dang bat bandwai ngan puli na ka proverb kalinang balai dekat basan bat nriu bat sang linang balai phu hinyau dekat basar tunget ha utrai dala kadok nut barok wat chania ahala kajang kajing sempang hala kilinti barok tupla yau teun penbet ya kilinti ya jame te pensubha yala deru ha utrai teun ai ha hame ya kijingkwa kadok not jame dongin ya doi ukpa jangi bah peneng ya ingo ya me na ka bynta ka ni ka step ka bapernai ya ingo ru ya me balari la sumar yangi haduk ka ni ka por Penlang yangi ki kena ki patip sni
kiba kokngo ya kikme kikpa bat barok kiba halor. Yarap yang ni bangin it ban pule ya ka Ktien jong me. Yarap yang ni bangin lang kikhnang kiba start map ya kipok kijangi. Ipan ya kini haka kerteng jong ujisu. Amen. Di kublai shibon ye isao emitri lalu ye kejing alam kejong pi yengi ban pule na Ktien kejong U Blei bat ban yalam ru yengi ha kejing duai. Di habba it ha kene ka step ngakwa ba phin ya bat ki Bible baro phin ya bat ki Bible ngakwa ba phin ya pelit bat nga na kani ka kitab ka baning kong u Samuel. Ngakwa phin ya pelit ka baning kong ka kitab ka baning kong u Samuel 1 Samuel kalenong ka ba ning kong kalenong ka baning kong ka dekhot ka ba ning kong hadu khat pra. Dia kan ia ke story na try kidon kiba tip bat kidon ru kibampat ke snow let's say kibampat ju snow ma dia kan ia ka dei shapang ka jingiathuhkhana ka long shapang ka wei ka breu na ni ka wei ka kanthai ka ta ka badei ka kami ka jong U Samuel na try U Samuel ngi ithu ba dei ngi tip ba U Samuel u deu de shwa ban kha U Samuel kadon kani ka wei ka jingiathuhkhana ka bayathuhkhana yangi shwaban kha yu kani ka jingiathuhkhana ka bayathuhkhana yangi ru shapang kani ka kami ka jong u ka ba kerteng ka hana ti happy it ngan kerpat ikini ki parlok ki jonga bangin pin iya pi ha kani ka por ka wei ka melodrama ka bangile halor jong kani ka jingiathuhkhana tilada pi kwa ban pin kham sngo tho kham bha pin bat ka Bible pin bat ka Bible pin pet nya du ka dekhot ka ba ningkong hadu khat phra bat ringkat bat kani ka drama ke bangin le kani ka por ni pin i kani ka por khanang ba pin kham sngo thu ba ko mga ong mane kani ka story try ki hab barit umjuda kham ban yathuhkhana na kani ka bynta namar kani ka story ka mostly hingi shim ka jingi shim ngi shikran ba hakum ki jingiaseng kan thai ma lani ki jingiaseng samla namar ka don shibon ba ka jinghikai lingba kani ka kami ka jong Samuel ten rei kani ka step pat ngakwa ba maphiru ki hab ki barit phin ya tip lang shapang kani ka jingiathuhkhana shapang kani ka wei ka kan thai ka kateng ka hana bat ka badairu ka kami ka jong Samuel tak ngan kerpat ikini ki parlok ki jonga pengin pen i kani ka por kani ka melodrama de la don we ubreu ubana ramatiam sopem na karilum epriam ubakerteng u Elkana bat uladon arngut kilong kakerteng kawei kahana bat kawei kakerteng kapenena kaladon kun hendrei kahana kamshim ladon kun de uni ubreu man kesnam ulikieu shal nalashnong shashela ban mani bat ban kinya hautra kipan di haba lapoi kesngi bau Elkana ula aingu ulaju aya ki bynta ha ka penina bat ki kun jongka hendrei ha kahana ulaju ay ka bynta ka ba arsha na ba ukam iet ya kahana bat ujule kumta man kesnam haba kilik kieu syaka yeng utrai kumta ka penena ka dap da ka jing bitar bat namar bakahana ka long ka balingki bat kumta ka penena ka jupen ki bitar ya ka hadu bakanda yam bat numbam syu Mei, beli imbam, but beli syam ben. Hot kan?
balay ba phile snow sea ka ba pin long ba pin kuslai shong marai pamba me thu se me balay ni long ki khôn jong pi la ken me ba nya thu ha ni ki jing jong pi Wah, pia le yu shatu, beli pia kroy ka. Wan chini kloy baron ngud. babalay may Balay ba pikam kmiya ka, mga bakaba punya pi, dimdan kamban kroban it ya ka, kanit kamday ka kmi jong pi, ngamla so thu ya ukpa jong pi, ubiya ka hadu kini kismi, menor kalong ka balengki, ya ukam don ban ai lamit pasni kayam kuslay tu ka hang tu marway Jonga balay ba piyang alay piles ngosi kabam rupim bam hadungam long kamba yashipo ngut ki khôn shin rang eka jingi jonga kaduna Tikat ba kidang ya bam hangta kahana kalalit kiyo sya temple namar ka jing kathang ka min siem ka chongka kalalit banduai ha utrai bat kada yam
Te la don ueli, ubalong ulingdo, ubasyong hajan urishat ke jingkhang ke tempel utrai. Dikat bakahana kadang yai duaya kemat utrai. Ueli ula kemi ya ke sentur jongka. Namar bakahana ke keren hala ka donut. Henry, tangkir yang sentur jongka, kilaki, bat ki Ktien omyo asngau. Ueli ula tharai bakalabuan. Bat ula ong. Sakat no panlong ka babuan tu dabu no ya kawan. Bukan rat Long kumba pi perkat Tempat ngalong tang Kepriu ba jinja Hei kaba buat Ni kaba dikya Tempat ngawan hang ni Ban kerpat ya utrai Lada us ngau sen Ya kapriu kumangang Snap ya jing kerpat Ibang apa Enjoy ko kintay Ilay ta kabasok Jinget jong pa Blin kuya pa Bat hadien ki jingkerku kerdo jong ueli. Kahana ada ke jingkman. Kalalit pai no shalayeng. Bat hadien katukan isngi. U Blei ula shashkor ya ki jingrwai jong kahana. Bat kalapun kun. Bat lakhai u kun shenrang. U bakerteng u Samuel. Tenganget habe it filaya ngau tenat bahaya ketu ke melodrama bat ngatrai pilaya kam ngau thu ru ia ketu ke jinghiathuhkhana shapang jong ketu ke briu ke hana ma ke badai ke kemi ke jong u Samuel tenganget bapilaya ngau thu bahai ketu ke jinghiathuhkhana ti ni ka por pat khendiat ngasukwa ban wan ra khendiat ban shimpang khendiat na ketu ke bynta ke bangi ngilaya pet lingba ketu ke melodrama bat lingba ka ni ka jinghiathuhkhana ke bangila ban shim khendiat ke ban long ke jinghikai na ke bynta ke jingim ke jonga bat na ke bynta ke jingim ke jong phi ki hep ke bret ti hep be it ke jingmot jong ke Ktien hana ke hana ke wan na ke Ktien ke de ke kerteng ke bagi ai kini ki Hebrew ma ke mar kini ke de ki nong Hebrew ti ke bawan na ke Ktien ke de ke Hebrew name ke ba mut grace fistu grace ke ba mut jing ai a ha ti happy it ladang pet bat puson bahaken leng ba ka jing im jong ka ni ka hana ngi de ngiu I ka ba ka don shipon ba ka jinghikai na ka banta ka jing im ka jongi ka baning kong nila ban I ling ba ka jing im ka jong ka baning kong ngiu I ya kata ka jing sngorit ka jing sngorit humility ka bangiu I ha ka ngatrai pilayu I lingba ka tu ka drama ka ni ka hana ka long ka brio ka sngorit ha padeng ka jingya lenti ka jong ka kit ka bajanjar bha na marba ka ni ka hana ken uni u el kana ko ma pilayu I udon ka ni ka lok ka bade ka hana henrei na marba kam don khon kam yo khon ti la ong ba u ha ban ya tho no da ka wei pat ka ni ka wei pat ka brio ka bakarteng ka penina ko ma pilayu I ti henrei ka ni ka penina pat ka don khon ka don shibon ba ki khon kinthai ki khon shinrang ti na mar ka ta ka ni ka hana ka dap da ka jing sngo si adu kata na mar balai habe it ha ka tu ka por ken ka society ka bangi im ka baki im ha ka tu ka por ka long ba kinu ki breu ki bamdon khon kim da kham khen than ye ki ma nga trai yo ka kham e ban su thu ye pi tang bangan batai ye pi ban pen suk ki breu ka tu ka por ken ki bamdon khon ma ki ong ka Ktien khasi ki baling ki bamdon khon ki shi pet po ba ya ki ken ki shi pet po ba ki te namar kata ken ni ka hana ka smusi ba namar kam don khon henrei pan kani ga hana wat hapadeng ka longkum kata ka jing MPUE ba kani ka penina ka shit dom bhai kani ka hana ka most of the time ka shit ma ya ka most of the time ka shit
keren snew mo ya ka shi ben ya ka amde tangka panina handai ko mga ongi pi menya ka society the whole kanika baro khot kanika ki ba shong ki ba itu ka hana ki ju ben be ya ka hana na mar ba kam don khon te handai pat ka hana pat kam ju don ka por bakan pen I ka ta ka jinglong ka jongka ka ba kum tamo ka ban reply back la ni ka ban la don menu ki bawan ban maya ka la ni kum tamo kan reply back ko mga ong la ni kan pen I ka no ka ta ka jinglong ka basniu handai ka ta ka jing sngorit ka jongka ka pen rit pet yeladi ka pen rit pet yeladi bat ka imbet stang bandwai ka imbet stang bandwai ban pan bor no blei bu nai bor ya ka kanang bakan la ban yai sha apdeng kini ki ai baro ki baka sha kren ben ha ki brio ti ka ba at pat ka point ka bang yu I ya ka long ka jing yai sha patience yu I ha ka kata ka jing yai sha happy it kani ka hana kan ka la yai sha hadu kata kaya sya hadu kata-kata hapedeng kita ki jing sya ben ki jongka hapedeng ki babon ki isi ya ka handrai kaya sya bet ka sengap bet ngatrai kalong ka be si sya mo ben syong lang ha ka ju ka yeng kani ka wei ka lok ka jong u lok jongka kani ka wei ka penina ka don ki khon mo le singim la ban tip ting ting ki kom ya mai ki kom ya syo ro ngala ban ong mo si pun ba ki jinja kani handrai pat kani ka hana pat hap be in kalong ka brio ka bayai sya kalong ka brio ka bayai sya bat ka ba pendam bet jala dia tang ha ka jingduai ka ba yai sya bet da sya kren kan nu ru ka ngapet ka pengi bet tu ka jinglong sngurit ka jongka kam sngu he lan ne kam le persya yenu ru tenang ta niu I pat bat ka point ka balai pat ka bang yu iling ba kani ka hana kan yu I ya ka ba kalong kata ka brio ka badon kata ka jinget ka baskem bat ka jingshanya ka baskem ka jinget bat ka jingshanya ka baskem a deep trust and faith kadon kata ka jinget bat ka jingshanya ka baskem ha U Blei ha pedeng ka jing snowrit ka jongka bat ha pedeng ka jing yai sha ka jongka ka don ru ia kata ka jing ngai bat ka jing shanya a deep trust and deep faith ha U Blei u jongka la ong baka most of the time ko mane ka spend time bit tang bandwai ka spend time bit tang bandwai ka duai bit U Blei ka kerpat bit U Blei ko ma play I mane mo hadien ha pedeng kil adep ya bam ya di kum tu henry pajayu ka let bit ban kiu sha ka temple banduai you try kalit banduai be you ka kerpat you Blei ban ai khun ya ka khnang bakan you khun kaya kerpat be kerpat kum play I mane kum nu baka duai mo tu han lord apo temple ka kerpat you Blei ba un ai ya ka uta khun shinrang ndai tang kata ban ai utau khun shinrang henry nang taru ka kerpat ru ban ai khun shinrang bat utau khun shinrang lada U Blei u jubab ki jingduai ki jongka kan ai utau khun jongka na ka benta ka kam ka jong Blei na ka benta ba unlong u shakri jong U Blei te kum bangiyu I mane ka tu ka jingithuhkhana ngi ong bakata ka jing sngorit ka jing yaisha bat ka jing ngat bat ka jing shanya ka bas kam ka jong ka ni ka hana la ong ba U Blei u jubab ya ka jing duai jong ka hana bala ong U Blei u jubab ka jing duai jong ka hana bat kala yo ya uta ukhun shenrang bat uta ukhun shenrang kum manga mo pingi tebha udai u Samuel dia nang taru hab ba it uni u Samuel kamba pia bun thai pia tip shapang u Samuel ma u Samuel umlong just uta ukhna ngila ban ong u Samuel di tang uta ndala he ula arang ba di tang u brio ani a normal person ngila ban ong henry uni u Samuel u balong uta u brio u shakri jong U Blei u barat ba he became the last judge and the first prophet after Moses. Habang ang last judges, pikan mau kini ki kun Israel, menshwa kimpat judan siem. Kimpat dan kata ka kingdom mo, kimpat dan siem menshwa before Saul kata mo. Laong bakum no, kidon gitu ki judges ngatai pia tip ba mo kato kapot gitu ki judges kebadan ka Deborah, pendapet gitu ki kitab ki basha khamat ki jong Samuel mo, badan ka Deborah, badan ki Samson, fikan mau gitu ki jingithuhkhana, tenang ta u Jephthah gitu ki u Shamgar gitu ki judges ki badan sha khamat ki ju ulong maki ba U Blei u
kishi keren haki bat maki kishi penyat kishi pet kilong kita ki judge kan ban sensyar ban pet ya ki khun Israel kumnu kiyat kumnu ki yeng nada don kanu ka jing duna lane ka jing don kam kanu ki brio kan let haki ni ki judges ti uni Samuel ru ulong uwe na kita ki judges but udai ru judges ubakadu udai ubakadu namar hadien jong Samuel kuma pitip U Blei ukren hau Samuel ba unlong kumno ba unlet ban anoint namar ki kun Israel kila aku asim ki ong kwa ano do usim U Blei ong kumno yu Samuel ba Samuel unlong uta ubri ubalajit do U Blei ai board do U Blei but they tangling bau Samuel ubalayo ban anoint ban anoint ya usim ban ningkong do jong ki Israel kum yu usim Saul nang taru kumjuh usim David DPUE ba uni Samuel ulong si shau tau shakri ujong U Blei ubahok ubayat bet ba udalong si shau uta kun ubakum kahanahi kada duai baladami ay nga ukun shenrang uta ukun shenrang unlong ushakri ujong me bat untreiru na kabanta ka kam ka jong ye bat shibon ki ba uni Samuel ulale ulapet ki kun Israel ulahikai ki kun Israel ulayalam lenti ki bat ni ong yu balong uta u prophet after Moses ubayalam ki kun Israel ubayalam ubahikai ubapen ki kun Israel ubasneng ubakraw ki kun Israel bat hadu ko mga ong mene ni yo yu usim ru meningkong jong ki Israel ada klem u Samuel unumla banlet pin kentang dan numla banlet pin kerku ya ban anoint ya uta ubrio balong usim jong ki Israel re dealing ba jong u Samuel they have by it nganget scam ba pilayo ling ba kan ni ka story ko mga ong pi mene try ki don na pedeng jong pi ki have by it pim da kam tip tan japang ka khana japang jong gani Henry have by it ka don ka jinghikai na ka mata ka jingim ka jingi lingba ka ni ka brio ka bakateng ka hana ngiyo ka jinghikai lingba ka jingim ka jong ka baka don ni kata ka jing skowrit ka jing yaisha nang tabat ka jing net bat ka jing shania ka baskem ka balong tang hau blei te hab ba it piru pinpot ka nuksa kum ka ni ka hana lada piru pilong kita ki kena ki basngauret nang ta ki ba don ka jing yaisha patience nang ta ro pi don ka jing net ka bascam bat ka jing shania ka bascam yai dwai hau blei yai karpat hau blei bat yai pan hau blei U Blei unjubab ka jing dwai jingi lada U Blei ujubab ka jing dwai jong ka hana ka yo kun jong kum Samuel ko mo ngai pi mene u bri u shakri jong U Blei u bakraw hadu kata bula li shibon ki na kamanta ka jong U Blei ya ngai piru lada ngilong kum ka hana ni yai ims ngi ban dwai ban karpat hau Blei ban pan bor na U Blei ru unjubab ki jing dwai ki jong ile se manga mapi mo ngila ya kini kisnam kini kisni mentangi bangi mat na padeng kini ka jing jenjar au sudden de se ki khamtam me pi ki habret ka jingpule ka jong pila jenjar ba na mar belai ba kumtam mo pi klami yo ban let school ban shong a proper class ban yo a proper lecture henrai pi hab ban ya struggle hi daladi henrai ngan ong ye pi hab be it pan born U Blei long kum ka hana yai imsngi yai dem ban dwai pan bor na U Blei unsa juba be ka jing dwai ka jong pi but U Blei unsa a ye pi ru ta uso ba pen khet ha ka por but ha ka ya ka ba U Blei unsa juba be ka jing dwai ka jong pi ti tang kini ngakwa ban kan mau ye pi ling ba ka ni ka jingiathuhkhana na ningkong Samuel ka lenong ka ba ningkong record ka ba ningkong hadu khat phra la da pi puli shu kan chapang ka ni jong U Samuel pen continue nang to nga le tang hadu ka record ka ba khat phra so many things gidan shibon ba ki jingiathuhkhana hang ni te nga net scam ps ngotanat lingba ka ni ka jingiathuhkhana la ni lingba ka ni ka jinghikai ta net scam ba U Blei un ai bor re pi kum ki hap ki bare ti pi ru baro ki baya don lang ha ka ni ka por ki baya snap lang lingba ka ni ka don ki baya shimbanta lang bat ngi lingba ka ni ka jingiaseng ka jingi ha ka ni ka step nga net U Blei hi un yarap ba un ai bor but un kerku lang ngi baro na ka banta ka buram ka jong U Blei amen. Dia sesisian
ngi dap da ka jing sngo komen bat ngi ai ngoi ka jing yalam ka jong blei ka jing don kat ka jing u bat ngi nget scam be piru baro pilaya sngo tanat ba ka ni ka step bat pilayo shibun ki jinghikai bat ki jing mentoi ti shwa banginya penwai dengan kerpat biang ki ki praise and worship team ki jingi ya ka bakin ai ngi ka wei ka jingrai ka bangi ong ka bangi te ba ka chorus kata ka righteousness peace dengan kerpat de pi pini yang biang pini le bat ki action pin buat ikini ki praise and worship team. Hakani ka porpa ngin poino shaka bangin penwai no igini jing shakri ke jungi bana shwa kata ki don ki assignment ki ba kumbangi ju pet mo manna kata yo ki ba ki pi ki hap ki badet pi ju submit chingi tingi skok comment shibun ngi yu shi shai kata ka jing is nok ti jong pi ka jing dan kat ka jong pi bat ngi na ka ba pi tik part bat ngi mo hakini ki assignment kat ka bangi ai pi pendap bat pi le te kini ka pon ngan pet ki assignment ka jong ki bala submit hakani ka week. Blei shibun ni kita ki assignment baro ki papilaya pha ki long ke be internet do kata-kata te ngan ai assignment so mangaru kumjuh te ngadon artli ki assignment ban pha te ngakwa kumne yikini ki bala kham he yikini ki bala kham he ngala ban ong ma 10 years above ngakwa ap bapinya tho a poem kala balong le si kala balong ka jingrwai ro ngala ban ong ma na bangi tho poem kan long ka jingrwai ne ke kabadan hapadeng kini kabadan kini ki point kum ka jing sngoret ka jingesha ka jinget bat ka jingshania ma ngakwa pen tho a poem lani pinchna I jingrwai ro long hi sapha yangi kabalong kabadan ni kini ka jing sngoret ka jingesha ka jinget bat ka jingshania ma ti ki 10 years below pat ngakwa ap have ba it ba pin ye draw ka bible ngakwa pin ye draw ka ne ka bible ma singa type don bible ha ye kala balong ka bahe kala balong ka burit kala balong bareng bible pareng ne ka bible kasi ngakwa pin ye draw ka ne ka bible ma te nga ngit scam place ngau tho te pin sai submit ikini kum hau tu number hi ku baju pha man laka tayaw ma te tong ini yang lang baro bangin penwai na gani jing shakri ke jungi tingin ya online ke jing twai ke jing utrai bang sakar ku penwai tong ini yang lang baro ko kpa jungi ba beneng
long bakhoi ka kerteng ka jong me wan ka hima ka jong me long ka man ka jong me ha khando kumba habneng to ayangi menta ka jing bam jungi ke bahala ka sni to ma pre kering kang ka jungi ka mangi ru imat ke bles ni ni to wat dala mengi shi ka jing pen choi ru hendris mari ne ka basni na ma jong me long ka hima ka bor ba ka bram ru ala ka ta amen mat ka bawai no ko pa ni ka jing shakri ka jungi ni kerpat ko try ka ba me ko pa men kerkhu yangi ka try we pi we ba to ai ba ka jing ba ka jong U Blei ko pa ka jing ai eling ba ko jong Jesus Christ reng kat ka jing slok ka jong men sim ba khoi kini lai ka belong U Blei kini shang yi sa reng kat dak ni bat baro ki ba mani bat shakri bat pendan buram kerteng ka jong me na du menta shu ka ta ba bam chu ko ro amen